ka Pyrthei TV. Hagi Khubor na kimat nge phai mta Khubor na Kylleng ki benta jong ka Jylla. Upator barem jong ka sumer patorship ka baha pa ka East Jante Hills District upa Remington Paslen ula kam baula sakhi dala ki jong ki khman ya ka jing thap vote to hapala polling station ka baha pa ka sutenga saipung constituency ha ke election lok sabha ka balalong ha ka khat khandai tri Ïaïong arhajar apusau. Haba pentip yakni ka jingja sha u nonglum Khubor jong ka CCTV link ba ka telefon uba Remington ula kamru ba wat haba la pandai ya ka CCTV hapo kani ka polling station hendrai ka jinga thap vote to kala ya bi shakman na do wala poi ha kani ka polling station ha ka por khandai jim step ban thap ya ka vote shu ula kamru ba wat haba la ya kran but u presiding officer ba ya urang ba ashnong ban pensange ya kani ka jing thap vote to jongki wei pat hendrai kimshim la sngap setia bat keno ru ba urang ba ashnong ula ong ba kamshim la mi kanu ka jingkulma U President jong All India Trinamool Congress kabak Mara Block Mijolin S Marang ula ujor show returning officer jong Tura Lok Sabha Parliamentary Constituency halo ka jing pasa priang ye Khubor lamler bashushna thok haka letterhead jong Dr Mukul M Sangma ubrew MLA jong ka Songsak Constituency ba mi khman ye All India Trinamool Congress kini ki jingle ki longtang ka jing thumu banyalam bakalai ki patba nong tha vote haka Lok Sabha election arsa apusau kumbasan phau 0.8% hasilong seat sapun riu point riu nya percent hatura kipat ba klalit ban thap ki vote ki jongki haka khat khandai tri Ïaïong aja apsau hadu ka por shi baje no haisngi ya kini na pentip do chief electoral officer ka Jylla u Dr BDR Tiwari lingba ukurwo shikila Pyrthei Khubor ha kini ka sngi la sakhiru ba menteri rong ba ka Jylla u konrat ki sangma u balongru u national president joka national people's party ulami banlet cha polling station hatura bat yengru haulan ban ap ya ka pali jong u ban yo thap vote Ke MP pemerintah jong Tura ka balong ro ka kertong jong ka NPP ka agat ha sangma ka poi ha wal bakri polling station ha ka por new statement step ban thep ya ka vote ka jong ka ke election lok sabha banjit iki MP ha po ka Jylla Meghalaya ha ka ni ka kinti kala pher bak na bak ha ba yanu jor bar kisnem ki balalit no namar pala sakhi mana du dang step ki pat ba kala mi na lagi yeng ban pendep ya ka hok jong ki banjit ya MP Karkum ka jing sakhi ya ka jing thap vote ha mau kan ro umshing la yo I ba ki pat ba kan thai bat shinrang kila mi pat ba ban yang lan na ka benta ban ap ya la ka jong ka pali ban yo thap ya ka la ka jong vote ki Khubor na Kylleng ki benta jong kari kumba 100% ki nong thap vote ki lawan ban thap ya ka vote ka jong ki ha ki santali ki parliamentary constituency ha Assam ka da do ka por shi baji na phaisngi Upara jong MDC ka North Kachar Hills Autonomous Council hadima hasau ula syara bor ha ki sengle no Uprasanjit Naiding udi upara jong Monji Naiding ubdei u executive member jong ketiga council. Rasyara bor kedhuan ka balatip kum ka United di Mahasau Liberation Army. Kedi seng bala pensapriang ru ya kedur ha social media ban peni bakala rak bor ya uni upara jong MBC. Sanut ki officer ki bala penya ya ka jing thap ha Kanu district ha Kerala kila sya suspend no na ka kam ka jongki hadin bakila ailat yu nongalam jong ka CPIM ba un pen thap lem ya ka temen ka ba khnai pas nem kerta ka bala yo ya ka lat ban thap na yeng la suspend ki hadin ba la sapriang ka video ba un nongalam jong ka CPIM ula penyarap ya ka te temen bagan thap ya ka vote ka jongka kan kumi kendon amsha ikinong yalam jong ginu ki seng san Pyrthei bakin yarap pen thap ya ki brio Barok kibriu kia ipet mat bat phu samrukhi ban yo I ya ka briu ka ban lengkot tam ka Jyoti Kishanji amge ka ban let ban thep ya ka vote ka jongka ha ka sngi tho ding na ka benta ka election MP Lok Sabha ka Jyoti ka dan ya ka jingtrong ka ba tang 1.4 cm lani ar phut tam kalawan poi harengkat ki bah yang sem jongka ban thep ya ka vote ka jongka ha ka school ka ban hajan yang jongka ka Jyoti kala riam bha de ki jan ki ba itnat ha ka por ba ka wan ban thep ya ka vote Kalau ong ba kani kadiga sin ka baar bakan tap vote haka election MP Lok Sabha bat kala dap ban vote ru haka election assembly jong ka Jylla Maharashtra haka sngi ba ka Jyoti kala dap khat pras nem karta kata ka haka khat ru tri uno pra aja khat wei ka Guinness World Record kala penbana ba ka diga briu ka balengkot tam haka Pyrthei ki Khubor na Kylleng ki ri jong ka Pyrthei arpo prang ki sipai jong ka Syria kala yap haka jing sha herthma jong ki hakile no Islamic State ha Syria Kileno Islamic State kila herthma ya ka bos basyong ki sipai kat pa kadang ya yalanti hajan ka Sorba Al Taiba. Nalo ki bala yap ki don sa nyongot ki bala mensaw. Hadu menta am shim la don kanu ka kunhun leno ka bala shim ya ka jingit khli ya ka ni Hendrik ka Syria ka Subajur bagi de ki leno Islamic State. Haka step jong ka sngi tho ding ki leno Pakistan kila herthma ya ka kali basyong ki nong trei ki bana Japan ki baderu ki nong trei jong ka Pakistan Suzuki Motors.
Hendrai ha kata jingja bro sangut ki nong Japan kila lajim namar ka jingkloy jong ki pulit ka Pakistan ban siat yap no ya wei di kili no ubatmu ban sindrai kuli yaki. Kat ba wei pat ule no ula yap na ka jing Pyrthei hi jong ubom ubalokit hi halaka jong kamen. Hadu mentam pat don kanu ka sengle no ka bashim ya ka jing kli ya ka ni ka jingja. Hadian shitayo bakala ngap jar menta ka step perngap jong ka singi thodian ka Israel kala hiar thma hasor if sahan jong ka Iran. Ka Iran kala hiar thma ya ka Israel ha ka singi sajan jong ka tayo baladep namar ba ka Israel kala therbom ha ka embassy jong ka Iran ka badon ha Syria. La shitayo ka Israel kala ngap jar hendrai kensan ha ka step singi thodian kala pin ibor kala ya ka Iran. Ka Iran kala pentip bakalan ka jingjulor ka bamalumala bat kala pentip ru bala pensange lot Kylleng sun ki badai ban le jinglet namar ka ni ka jingja. Presiden jong ka Kenya William Ruto la pentikna ba ukli do jong kisipai ka Kenya Defence Forces u Francis Ogola la yap rengkat pat shpongut ki ba kisipai rangba da kada ko jing thai ka helicopter ka ba ushong. Hagan ni ka jing thai ka helicopter ka dan arngut kisipai ki bala light im bat menta ki dan hapdeng ka jing sha sumar ha hospital. Presiden la penbena lais ngi kum ka sngi ka jing yam brio ha barok ka we ka Kenya namar ka ni ka jing ja ka bas ngosi. Menteri Ketenaga Korbari jong ka Pakistan Ishak Dar ulai thu baka Pakistan ka kwa ban peteng biang ya ka jing khai pateng bat ka India bar ulo ongru baki company ba pher ki badan Pakistan ki kwa baka Pakistan kan beteng biang ya ka khai ka pateng bat kari India. Kumba ka long menta ka jing khai hapdeng ka Pakistan bat kari India ka Ïaïong ba ka Dubai hendrei kani ka bun jinglot palan bar ka kata ya ka dor ka mur. Kumta ki kwa bet ba ka jing khai kan dei hapdeng ki te ki artli kiri. Kedadan kinong thawan ka Pakistan ki ba persya ya kani ka jing temu jong ka sarkar bat ki laong ba kimtre ban ya trilang bat ka India kat ban patla ban penbet ya ka jing ka ja ha Kashmir.